Ni page menta kumno ban apply na ka banta ki post baper hapo ka DSC East Kasihil District. Tinengkong ngakarpan ya ki candidates lada phi dang dei ki batmai ha po video bat ka channel ko jonga subhai phi ba phin ya share like but subscribe na ka banta ki new information lane ki employment news ki batmai. Tele mentangin ya page no kumno ba phin apply na ka banta ki te ki post. Tinengkong phi search ya ka website jong ka makerecruitment.nic.in kata ka begini. Ini phi ini makerecruitment.nic.in te klik hani kanla me phi shakaway pade ka page ta kan kam suki kanet changa ye app te hangni phi hangni register once and apply for any post anytime in the future at the click of a button. Ti lada phi kwa ban apply na ka banta ki post ki balai hapo ka DSC jong ka East Kasihil phi so ban register yelade tang chi sin bat sabuk bhai ya u email ID bat u password ujong phi sa please apply nom tagi tagi post henry lada phim pan register yelade subha ban register no mata ha kani ka makerecruitment.nic.in te banta ngan register no hangi click here to register. Kalami phi kani ka page so sapuli kini ki instruction baro kini te kini gidi giching patai hak by day bat kumno phin pandam hak application form lengba kani ka online tengah peni piang ni lengba ka mobile phones te sobha ban ye share se sempat like bat khamta me ban ya subscribe lada phidang dei ki batmai hak ka video ko chunga bat sobha ban page ya kani ka video hadu ban kut khnang ba phin tip kumno ba phin le bat ke ki ba phide ban pendon kam hak por ba phi apply ya kani ka online application forms tang lomba ka mobile phones tito menta ngan batai phi kato kani ki points hangni ke kabanukong ki candidates kini bendon ya ka email address lani email ID angta phidei ban scan ya ka passport size jong phi kabadang thamai phila ban shon kabat thamai mdeire kabala slam kabala dona phone de gibnai ru katu yolese kan reject te phila ban shon kabat thamai bat kabashai. The scan image must be in JPEG format only, and the size of each document must not exceed 50 KB. Te ka size jong ka passport jong phi kam dei ban tam ya ka san pro kilobyte bat kan dei ru ha ka format jong ka JPG bat JPEG. Te ngathai bihap ban shina ya ka format bat kidan kam ru ban minimize lane panduna ya ka size jong ka te ka passport size ke jong phi na kumno hapo ka san pro kilobyte phap ban shina lomba u apps ngan sai kai phi kumno ba phin shina ya kani ga passport size ru te page pha ya kani khna ba phin nang ban apply. You do not have to upload any other document other than passport size photograph duly signed at the bottom. Pinbon hagane ban register pinbon kam ban submit ikinu ki document henry tang ka passport size bat ka signature ke jong phi. Pihak ban sign hapo jong ka passport size tang katahi te kala biang ba phin submit ya kani ka registration forms. Nangta fill the online registration form pihak ban pandam ke egi ba don kam pihak ban pandam mo. Nangta okay tangka tu shwa ya menta melire tangan pen EAP hangni kumno pin apply. Click here to register. Dapkin tu candidate registration step 1. Tang atli ki step la ban register yelade hadin ba la dep register sa apply no na ka banta ki post ki ba phi kwa ban apply mo. Nga kapat ye ki applicants lani ki candidates jong ka state me khaya subha ban page bha
But kumjuru lada phim kwa ban apply nak bata kini kipus ki bami menta you let's say kidon hadin pade dagi we kipus ru phla ban register lupa no krang ba phin suk da kalami dagi we pade ki advertisement how ka bay day bat ka khubor like kam ti kebenkong gandi ka personal detail jung phi email address jung phi ang tu pendap ha u email address u ba phi pendon kam satho ba hi notebook sabu ba knang ba phin num klet password hang ni password ru tho ba nang ta confirm password uju hi password hmm. Password philaban ai mix number hang tebe nadu number nadu ki alphabets nadu kite ki punctuation marks paro khoi kite philaban bu tangba phide ban tho ai kot khama phin kan ma ma first name nang ko first name pi tho ka teng la jong middle name da don kam middle name hadin ba philade ban pandam iya kane ka step ka ban kong kite ki bangla pani nadu ka email address password confirm your password jong phi nang ta ka first name surname date of birth gender relation the father or mother names relation philaban pandap philaban tik mother lane father email ne pa te sapandap itu lada phiji apa la jit email te pandap kerteng email tu the occupation tre you marital status ke jongphi but lada digen thei ki bala married te pihak ban pandap ya kerteng jong husband jongphi te kani ka benta ka bankong ka biang tangkum tu tingin ne pe mita sa ka benta ka ba lane ka step ka ba ni pe chu menta sa kani ka wiga page kata kabadai jong ke address but contact details di pihak ban jit ya ka state ke jong phi Meghalaya district pi jit aga pidena district ayu sa shu klik hang tu kala mi hi nang ta village town sa tho kerteng jong phi kerteng ka jong ka shnong ka jong phi aga locality ka kerteng shnong hi landmark kerteng shnong pin code ayu pin code jong ka shnong la ne ka district ke jong phi nang ta permanent address lada kate ka present address ya ka ju bat ka permanent address te shu klik be hang te batho same as present address kamut kala mi hi kumte ti shubu phi sa ka present address pi sha show away ka permanent address kade na show away te phi ban pandap la ka jong ti lada de haju pade shu klik be hang te batho same as present address kala mi hi automatically hagani ka page ka baharum tikane ka de nam ta ka address but contact detail jang ne pading ne page na ka banta ka general details te pihak ban klik hagini ki box tu are you SC or ST or OBC or general te nakamda jungi ki candidates la ne ki applicants ke bade ki khasi te pihak ban tik ST te tik be klik ang tu la mi ST ang tu klik be ST nang ta are you khasi jantia orgaro tik be khasi jantia nang ta are you citizen of India yes and if yes please specify kumut pihak ban specify ya ba pide traditional jongkari India da ba phi klik by birth gasika jongphi nata have you ever present the country state district in sports lada phila mi khmat teng na banta ka state la ne ka district na banta jong ki sport ba pher te lada phila mi khmat tik yes lada phim pat shimanta la ne mi khmat na banta ka district la ne ka state wat ha ka ri ru ti phila ban tik no te lada yes pihak ban specify la ne pihak ban upload bat ka documents ka jong phila ne ka certificate are you a member of NGC or Territorial Army? Ang banta jong ki ST ngan
lebih dakani ka option no. Nangta are you a person with disabilities hangne pade anga kepala da don ki candidates lani ki applicants ki bade ki baduna khotmet sumha ban tik yes rela da phide ki pa bit babyang pade tik no te nagabanta ki tu ki disabilities pade la da phi don ki certificate phi haban at hangne at more nangta sa shondur ya katuka certificate ki jong phi. Tangkata nang mata kanega general details te pe shushu namta ki wei pade ki jing pendam. Ane pade ngin pe na banta ka educational qualification ka phaban pendam ya ka kerdan ga jong phi te hangne ka first kade ka name and address of institution ka school ane ka college ka ba phi pass khadu pendam hangto ngata board lani university di paban pendam hangto kade ka exam ayu exam board lani exam university examination pass class ayu phila pass honor subject phi pendam ya ka honor subject jong phi ba phi shim aka class ba phi pendap khadu mangta elective subject pendam subject ayu year of passing pendap ka year of passing hangto klik hi mangta division pure division ayu batka percentage pendap hi hangto ka percentage khen hi mangta lada phidon sa kiwi pade ki jingpule phila man pendap hangne ada qualification. So knowledge of language ka language ka ba phinang ban keren ban suthu ban tho ban pule dengan klik hangne English khasi baro nama garo ngamnang jentiang anang malu malahi tambah phi jit hi kei ke ba phi snobit ba phi smola banang ban tho ban suthu ban pule kata phila ban jit ikni kitin kene kede nam ta ka educational qualification. Kadung ini pe nam ta ka service detail yo lese phila trei teng hakno kinu ki department chong ki la de ki private la ne ki government sector jeng te are you employed te phila ban tik no la da phim patai la da phila trei ru phila ban tik yes na ta sa provide ki details sang tu spule lan de la da phitik no kanom pan mi to te phi scroll shapo phi to previous occupation phi la ban tik tu previous occupation details fitre eu nigi por bal adem previous appointment if any also mention the duration in months and ada pila tritang hano hikni gi chaka bro likely te pia ban pendam bila ada pimpat triru lele na pendam be ire tu nota have you been debarred from any examination conducted by UPSC PSC DSC tang tu ru phi klik kanu hangne harumru have you ever been debarred from applying for any government post kaneru hi tik no te gitu hi hadin ba phila de bantik lu di gitu first step phila jandem menta setang ban pendap uni kopcha hangne U V G E T da satik hang tu hadin ba phila tik hang tu sa register ya lede tambah shua ban register ngakapat di phi ba pin subha ban check shua sa chi sin pat ya kite ki jingdon kam ki ba phila de ban pendap ha kane ka application forms shua ba pin register ya lede shua ba pin submit hone register button di check ma shua sa chi sin yo le se phi du na la ne phi bakla ha e de phi la ban pen be sa chi sin di hadin ba phila biang lut na dong shudong phila ban klik hang ne patho register. Okay. Thank you for registering. Please upload your photographs. You may also upload pan upload ya ka photographs ha ka second step. Tadin ba lami kumni sa upload ya ka photographs ko jong phi
kata ka photographs kadi ban duna ya ka 100 kilobyte bat ka di ka format JPG te ali hang ne matangan PNG kumno ban shna ya kani ka passport size ka baduna ya ka 100 kilobyte te din ba phila de ban shna ya ka to ka passport size ka jong phi sa upload hang ne hang to ba tho choose file hang ta sa choose ya ka to ka passport size ka jong phi te kan mau ha ba phi shna ya kani ka photographs phi ban sign hapo sabut da ka dur na jrong sa shandur te sa pandit ya ka size sa upload hang ne hadin ba phila de ban upload ya ka photographs hang ta sependap yang uni u captcha sa upload kan lam phi share ne ka page la ban crop use crop and upload ane kala ban biang tang turu benda biang captcha tu sa upload biang te din ba phi la de ban upload ya kani ka photographs kan lam ye phi sha ka to ka page ka wi ka banga la de ban le tang ba hadin ba phi la de ban upload kan pani ye phi ba phi na ban crop te phya ban crop ha ya ka to ko dur kumba phi crop sa ki edit apps te phi la ru ban crop sang ne edin ba phi la crops le bha tang ya ka dur ka face ka jong phi nang ta sa upload biang sa pandap ye u kap chang tu ya hadin kata kan mi hang ne pe to bala tho crops photographs kumut ngala de crops ya ga photographs ka jonga kami tangkum ne edin kata nga pandap biang ye ni kap cha nga upload no ke hang ne ru nga please select area you want to crops pe hang ne ru ban crops hang ne ru phile kum ne ka ju hi ha tu ka page ka bang la de ru phile kum ne mo jing sang la di ban ni tambang la de ban upload te kalong kum chu hi kum ba crop se ga ne te sa upload te ya ban nga ka kam slow ka net to sa chi sin kan panda biang ni captcha to ne ru ban crop hi ka chu hi
photographs uploaded successfully. Thì tăng cũng tôi hi thì là biang ada ban register ya ladi hapo kani ka makerecruitment.nic.in. Ya din kata bisa lino kay sa register no ya ladi. So ha ba pin page ya kani ka video bun bun sin khnang ba pinang kumno ban apply lane ban register ya ka application forms ka jongpi hapo ka makerecruitment.nic.in.